hoi kin kadang salut sa kam tip balai kam sim junga kalong kum nei Jayu nga, siya nga po yung na. Isyan, malay kandoy ka jing accident. Oo, Ken. Ngadang mo hiban kat ipi. Namar ba ngali itat si siya yu isyan. Oh, man. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Nongpo Circle Mantagasni Kalalej Banya Kendu Ya o Executive Engineer ka Nongpo Division MEPDCL ban pensngeu halor ka jing e jongki panpa ki balami na ka jinglip light kha ha ki banta ba pher hanongpo ha kane ka jingle ye kendu lalam khma do sketri ka FKGP Nongpo Circle u samla precious khamdej rangkat bat kiwi record ka seng u samla precious khamdej ula ba ka jinglip light kabak kha kalawan ra ya ki jing e kabak khraw ya ki pajba khamtam ki jaka sumar ki jaka puli bat kiwe ki benta ki baran kam ha ka imlang sa alang da ngin liang kasang jong FHP nong posokal mdasngi lawan ban kendo show executive engineer jong ka MECL nong production habede ka jing ujor ba ka jing ujor pa ka ba jing reply ka ba kha ha kene gi kinjet banai kuchong ba ka jing reply kalong sa bapalat ha ka like kawan tang 3 minit andre ka jing lip pate daki kenta ka babam satu genreng yo kenta ka bakta sibun e tang ya ki kinong tre business ane ki school ki hospital tangin ya kenle don sa ki kenja workshop ane ki ba kamtam ki ba penunkam ya internet base ma service ta te omde tang ita ki wegi office ki badan hi hang ne ha ke area par ko we te naglia jingi hadit bangilawan kendo isha ngi kendo ya executive engineer ne sodan bok ba udan lang SDO ya naglia jong ki laban sai ba kajing nagaliang tungki ki kelele kat bala ban pen bahaya ne galai hang ne po kamtam hi ka bakta bun kajing pensai ki kalong ba ka bakta bah ka di naga source kamtam ka bawan natin na po supply na po supply KB na po krem kulay bawan lamba ka musning hading to supply ba wiwi kunta lamba ka 0 point mo inteng baki baki yele kat bala ban pendiang sa kanila light ba do chanong po haba ka teng ki bala dam don light kabawan na po ga 0 point teng kipan pat naga na po dem side mo te habili bagata ki ba ki pesa ro bagati ka jingkut naga mariang nambar ba bun ki line ki yai leng ba ki cloud ki tap ki ba kan bakin lap ya kata ka jingdu jong galai anta telong ka jenjare ki nambar ba kamti ka bagayai na po surok kumboong ba kila ban tengklo ya ta maintenance but nagliang jong ki pesno ki ba kila pen sno ban pen ong ki ba la dadan kumba ki don ba jifu pen pom ki ding la ne ban pen pom ding pom sing ma kin sobha ban pen tip sa ka office jong MSCL kanang ba kilo kila ban bu ya kasi ba kin pilip lai lupa ko kanong kta ngamba namar denang ba ka jing kta jong kini ki nagilain bare kta ba skilan ga behe ki supply ko to ne po nang po TKA ka ba nagaliang jong SDO ba executive engineer hi ula ong ba sian hi kinsa yele banwan ra ya kata ka aramot kan doktor ka ba kan kam pensuk ba kan ten light ya kata ka jing du light ka ba tata klaim kita kiding ne klaim kan namdan kita ka jitput ki senar kita ya ka light andre ke tamba ya kata ro ki ong ba anda kilayo ya kata ka approval ne ka bawan ka ba kinyo ni na lor na ka central tebat kumju ki ong ban sian hi kin anda kila jendap sanya kan ka substation kumna po no po anda la adap kande ka bakili kande ka shispa live OR shispa live OR live OR kibihi bakin sa ka jinglip lai ano anda la adap pate ba ka jinglip lai ano po kan namdan shu bat bala dadon kung kita ka jinglip lai ki ong ba nagalian ki ong ba daki belong ya ka kiro nagalian ki sa ki priang ya kata tengingi scam ba dondok kumbaki ang ba nagalian ki kin kanlong komta lagi scam ba komta kin long bless you